Ki nongñiah taxi kamai ha Khyndai Lad hynne ka sngi ka 19 tarik u Jymmang 2023 ki la mih shakhmat ban pynsngew ïa ka jingbitar halor ka jingjia shah shoh u para nongñiah taxi ha ka miet jong ka 18 tarik u Jymmang 2023 ha Khyndai Lad. Kine ki nongñiah taxi ki la ïalum ha Khyndai Lad ban dawa na ki bor pulit ban kem ïa kiba don kti bad ban khang ruh ïa ki para nongñiah ban kamai ha kane ka sngi ban pynrem ïa kane ka jingjia. Kam dei ba u Khasi ne u Dkhar mo. Ngi ïa ka kam kaei kaba ngi dei ban leh, ngi tip ba kaei kaba ngi dei ban leh mo. Sa ka daw nga ong ïa phi, ngi dei ban kem, ngin kem. Mo, ym dei ba ong ba ngin pynlait, ngin sa kem mo. Dei nai ïaleh shongshit, nai ïa ayu. Ïa long ki dei mo. Lada katkum ka kuba na ka pulit ke. Hynrei nga kyrpad pat nga ïa baroh ki para doh para snam Khasi jong ngi kiba don lang hangne ba sngewbha ban ïa pra, ïa shong lang beit hangne, ïa tylli lang beit kawei ba ngin ïa kynra beit ïa kita ki banabar mo kiba wan leh dushman ha ka ri jong ngi. Tang kata hi. Na ka liang jong nga ta. Ngi kwah ïa ka hok ngi baroh mo. Ngi kwah ïa ka hok ba kam dei ban jia pateng sha pateng kumne. Namar la bun ka jingjia kumne. Ngi sah beit hajuh shi hajuh ngim kiew. Utu sha u wan tang shi snem u la thaw pyrthei. Ngi ha ri la jong ngim lah lei ei re balei. Ngi long khrong mei kumne. Ngi don la ki khun kti makna la shu dap tang ban bam. Hynrei ban tei kumba tei mo u sha ym lah ra saw san tylli wa don kali. Ngi kyndoi kyndoi kumne ngi shu bylla jong briew. Katar jong khlah. Jong khlah. Khasi jong ngi bun ba la bylla bad u Dkhar mynta ngan batai. La ïatrei bad ki Dkhar. Dkhar u la long malik. Ha PB jong ngi hangne. Sngap ngan batai hapoh PB pynrung kawei pa kawei ka dukan. U Marwari u dei Dkhar, u Malik u dei Dkhar, ki nongbylla jong ngi ki dei ki Khasi. Ki rong da peit da ki khmat lade da tyngai. Kat jong phi leit phin ïohi kata. Ki Dkhar suda ki dei ki malik. Ngi ki Khasi ngi long nongbylla.